Lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Hakakatang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing happy bad kajing sok noble pa banotrai Jesus Christ kindon ringkat bad pi baro. Ringkat bad pi ru. Kohan men kopara hakanai kasngi lengba kajing pole berateli ublei ujisu jingi ukhot wearing abadapi ba ngi habban ra ya laga jong gading phna lada ngi kwa banyo ya kajing bom jukut ngi habban ra ya laga jong gading phna lada ngi kwa banyo kajing isnei kajing kurkhu kajing u ngi habban kali haladai hakanai kasngi hakanai khlemat hato shisha manga bamapi wei pai wei ngi long na em kita ki bro ki bakloi ban kit ban ba hok ya laga jong gading phna jong kajing ka ba Ukris ulai hangi. Hakan iklamat token ngin pediang yaladi nginong haladi basisha manga kumubreu kum kebreu ngi lalendat ban ngim sem la ban kloi ban ba ya gading phana gajung trai keba ulai hangi. Te kumta hakan iklamat token ngin penmap no trai na gebanta kine gajing duna gajungi. I bought try on map, I bought try on site no, ya kina ki pop kujungi, baru na ingi ke bor, pengin la sesu ban kit ban ba, ya gadik pna jong kujung em. Ngin parish ngin pan map na nak bantai kine kujung tu na kujungi, da ke ba ngia duai rengkat. Ngapla, how blay badan bor baro, badapi kohan men kopara, bang alale pop shibun da gijing perkat, da giktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing le palat jonga, da gijing le palat jonga, da gijing le palat bakrawe jonga, namar kata, kerpat ya kamaria bukuj, kabai sa gatay soti, ya ki angel bat kirikuj, badiapi kohan men kopara, banduay na kabanta jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro unis na yengi, madalama bigi pop jungi unyalam ingi sha kaching bom jukut. Amen. Traiken rod ko blaze yali. Traiken rod ko blaze yali. Duai hakanai kamas ke bakoj ngi duai na ke banta ke jingkoi ke jingkya jong i Richard Len nongrum badan padang ke jingpang ke jingstom I bo blay trekan radon ai ke jingkoi ke jingkya ngi duai ru na ke banta ke jingkala ke mamot jong i ba before turniang ngi duai ru na ke banta I slaki lingdo badan padang ke jingpang ke jingstom I bo blay trekan radon wang no ya ke jingpang ke jingstom ke jing I
Ngiduwai ru nagbanta I Jita Mary wa lang narong badan hapreng gajing pang gajing sitom ai boblei try kan ra kum ju un side no ya kita gajing pang gajing sitom gajing I inai I gajing koi gajing khia akilang kamet bat kaman sim Iwan ra ru yala de akamaru jisu ha kan negasngi bamangi wei pai wei ni la sha ban kiet ban ba ya gading phna jong gajing em kabau try ula ban shat hangi Tolam lanti yakikam jongi da gajing prasad mansim jong me ngi karpat kotrai batosan ran yaki da gajing yarab jong me knang ba kikam jongi baro kin sedang barabor na me bad da me hiru en pendapura ya kibala sedang da trai jing Jesu Christ ukon jong me ubi basan sha rengkat bad me ha gajing along ka way jong man sim bakut ublay junam la junam amen Kacing pulih manikong. Kacing pulih nak kitab Deuteronomy. Moses ulak keren haki pa uong. Hakmi ngabu akmat jong pi mentakas ni. Kacing im bat kacing baha. Kacing yap bat kacing lanat. Ladapi kongo yaki hukum utrai ublay jong pi. Kibang la ayah pi mentakas ni. Dakaba it yaw trai ublay jong pi. Dakaba yat haikilenti jong u. Pada kabar ke yaki hukum jong u. Yaki ain jong u. Pada kiriti jong u. Te pin im bad pin nang roy. Pada try blay jong pi. Unkar ku kerdoy pi. Hakata kari kaba pirung. Pandakol yaka. Ndray lada kadunot jong pi. Kapai kendriang. Bad pim trek sngap. Ndray Pishap penshoy bad mane yaki wipat kiblay. Bad ban syakri yaki. Ngapun benah hapi mentakas ni. Bapin sa yap do yap dam. Pinom imslam hakata kari. Kabapin sa lej syasilyang ka Jordan. Pandrung bad ban long try. Ngakot yakabening. Bad yakakendel wakin saki. Percaya pi mentakas ni. Bad ngalap penap hakamat jong pi kacing im bad kacing yap. Kacing kerku bad kacing tim. Rekum ta tojit ya kacing im. Bab mapi bad kikun kikseu jong pi kindup im. Nakaba e yaw try ble jong pi. Nakaba kongo yakakten jong u. Bad nakaba snok kha khau naba kata kamut kacing im yapi bad kacing jalan yakisi kenama pindup im bad yo pansyong hakata kari kabau try ulasmai bad ayah kikpat men jong pi hau Abraham hau Ishak bad hau Jacob kakten chong try Yes, Lord. Sam kebenikong nomor Ndruspa Nyopulai. Ndruspa Nyopulai. Enwai antifon ke balai. Uba
makim tu trono kat kaba ujule kayai manha om kumta ya kiboma kilong stan bakale katurong no sukubril ubait yutray batle kamonjong ibama genom shana dream bishop ninong pong hakajing yalang riu ho nabutray uyay daya kibaho kalenti kibaman upenduno sukubril yubait yutray batle kamonjong Yaro yutray u Christ Jesus yen chodot skap ka gospel jong tukala kapamut uang utray na baka hima beneng kalajan Yaro yutray u Christ Jesus yen chodot skap ka gospel jong Utray don rainkat bat pi. ringkat bat piru Kajing pulen ke gospel bakhoit kat kum o Lukas. Kaburam kami kami kutray. sutray. Hakata kapor u Jisu long halagisan ran. U kuno breu u day ban shashutom shibun. Bat un sha kantait na hakitemen kisan bat giling do rang ba. Bat kistad an. Bat un sha penyap. Hakasngi ke balai. Ensa penmi pad yu. Badolong haki baro. Lada uno ukwa ban bot yanga. Ton len yalade badun ba yala kadingpna man kasngi ban bot yanga. Namar jar bakwa ban penim yala kemensim. Undu no yaka. Henry jar badu no yala kemensim nak banta junga. Unri penim yaka. Kan mentoy ayu yaw breu ladau yo yak pertei baro gawai. Badu du no yala de. Ka gospel utray. Kadzingiro imi kukris Ko hanmen ko para ha utray Jesus Christ. Ha kene ka juk ka jungi menta, ha kene kisngi kami jungi ki bamenta. Lada ngipej kino ki company ki tiar ne ki mata ki ba ngipadan kam ha ka jungi em ka jungi. Lada kito ki company ki kwa ba ki tiar jung ki kin yad yau ba. Lada ki kwa ba ki breu kin tet ki haban ay advertised. Lain mata kadau habang ngipej hapo ki TV, habang ngipej ha ki mobile ki jungi, habang ngipej ha kino ki social media mo, ki newspaper na ki magazine, ki kod ngiyo i advertisement sepang kito ki tiar. Ban penitu ya ki breu, ban ong ha ki breu ba ki ne ki tiar ki jungi ki long babha, ki babit ke biang nak banta jung pi ki ai jing mentoy pi. Kumjuro habang ngipej ha kino ki office, lada don kakam kabalaj kawen atle ki post. Kito ki office ki ai advertisement. Ki ong ki thu ki breu badon ki post ki jing don kam kine. Tawan. Par kumjuro manta gisngi khamtam lei habang iyo i ha ki surok lane ha ki newspaper ha kino ha shua ban sedang school baro ki school ki ai advertisement. Ki ai advertisement namar bagi kwa baro ki kimi ki pa kin pa ki school ki khunchung ki ban lei ki to ki school. Baro ki advertisement bai hang to ki day tang ban pen yaro tang ban pen janai ya kito kitiar ki jungki ya kito jingdon kam ki jungki lana ya kito ki post ki ba
ki kwa ban peni hagi breu. Tikum ju akan eka sengi rungi yoi. U Jisu u ai kan eka advertisement yang apa dia pi ladangi kwa balong kinong bud kijunga pi haban le kane. Hanreng yoi ka advertisement ka bau Jisu ai ka per na ka ba yoi ba kine kiwe ki company lane ka perthei ka ai advertisement. U Jisu pat uang hagan eka sengi. Lada pikwa ban long nong bud junga pihap ban kit ban ba ya ka ding phna jung pi man kasngi kane kadai ka advertisement ka bau Jisu ubu upani uai hanga bada pi wei pai wei kinong bud ki jung u ki bangai ja u ki bakwa ban long ban don hasanda jung u te ha kane kasngi manga ma ping ha ban keli halade manga kat kine kisnem nga labut yau Jisu kat kine kisnem ngalayai rengkat badu Jisu hato shisha ngakit ngaba an em ya kane keding pna kaba ula bensyat hanga kaba manga hingla shim nadu kasngi kaba pi kaba manga ngi layo pediang ya ka baptisma ngi laong ho ya ka jenget ke jong blai nadu kato ka klimat nadu kato kasngi ngi la ong ho Jisu bangin kit ngin ba ya kane keding pna ngila pediang ya kane ka advertisement ka ba Jisu la ai pi haban keli halade da ka jing janai jong ka jing yem ka jung pi kumba menta ngila don ha ka ayom len menin ngila sedang kapor len ngi haban keli halade ato sisa manga ngalakit ngala ba nem da kata ka jing khoj da kata ka jing loi da kata ka jing pediang barokhat ya ka ding pna ka bangade ban kit ban ba ka e ka ding pna junga kajing pna jonga kumuling do kadai kajing em khoj kadai kajing em soti kadai kajing em jonga na ka banta ka gospel kadai kajing em ka jonga na ka banta ki pat ki jong blai ban ya lam ya ki pat ki jong blai sha ki wei pat kumbang yos nyo menin na kajing pulai ka banengkong utrai wong leng ba u prophet Joel wong ba mangi kiling do mangi kinong yalam balang yidei ban yam hakma doblei yidei ban em ga jung em jungi nak ban ta kiwei ban yalam ya kiwei sha ublei ban yalam ya kiwei sha ka jing kala ka bamot sha ka jing em ka babha mamaki kin yo ya kata ka jing em bam jukut mamaki kin yo ya kata ka jing kar khu jong blei ha ka jing em ga jung ki kane ga dei ga ding phana ka junga kane ga dei ga ding phana ka jung pi ka bau trai kwa ban le ma phi kumunong hikai high school kading phna jung phi kadai ba phin ai tli tlan yala de nak banta ka jing mantoy jong ki khana school jung phi ma phi ubatrai office kading phna ka jung phi ka bau trai kwa ban kit kadai ba phi phin trai hok nak banta ka to ka kam ka bala IT phi da ka sarkar ne da ka no ka office ka ba phi shim na phi trai ma phi kumuk pa haying kading pna ka bau Jisu kwa ba pin uang ba pin kit ba pin ba kadai ba pin pen he pen san ha ka jing nang ha ka jing start ha ka jing tebru ha ka jing teblai ya la ki jong ki khon ki ti ma phi kumuk pa kum ka kami pin page pin kami ya ka jing em jong ki khon ka jong phi ka jing dap ka jing biang jong ki nadu e hadu z nadu ka jing don kam jong ki ha ka jing eman sim hadu ka jing don kam jong ki ha ka yang kabam kadi ka kup ka sem barakhat hato ma phi la le em phi la kit em ya kana gading phna kumuk pa kum ka kmi mangi ki badang samla ka gading phna ka banga kit nga ba kadai ba manga ngandon kata ka jing snu thu ba manga long khon jong kana ka ying ka sem ka khon jong kana ka ying ka sem ngadai ban im na ka banta ka ying ka sem jonga banga dai badan kata ka jing burom ya lai mei pa ka jing kongu ya la jong imei pa bamangangan im tang na ka banta ban pan snu bah ban pan kemen ban pan roi ban par ya ka ying kasem ha ying kasem te hapo ka balang pat ka e ka ding na ka bok trai ukwa ban kit ban ba ha ka po ka balang utrai ukwa yang abai phi bangin kit ya kana ding na jong ka jinglong khoj jong ka jinglong soti bangin kit ya kana gadik phna ka bau turai la ban shed yangi da ka bangin bud ya kidinjat ki bau la yaj ban im ha kata ka jing khoj ka jing loi loi bangin kan ta ji ka pop
nginong mi ka jing sneu jong kana ka prathai bangin yai ne ha ki jing em ba ha jing bangin yai ne ha ki jing duai ha to manga kumukon Kristen Katolik ngalari kendong ya ki kum jong ka balang ngalari kendong ngala em na em ka jing em junga kat kum ka jing kai ka bau blei ula ai ngaban keli hala de ha kan de kesngi ngaban keli hala de ko han men ko para bon sen ngi pej habang ngi pej ngi khmi hala de ngi kwa ban ngi ong hala de ngakwa ban yo ya ka jing suk beneng ngakwa ban yo ya kata ka jingai ha din bangalak yap nak ka perthei ne ka jing em junga ka kot ne ka perthei han re bon sen ngi ngim tre ban kelak bamut ngim tre ban I ya ka jing sneu ka bangadan ngakwa ban yo ya kata ka jing ai beneng han re ban I ya ka pop ban kelak bamut ngam tre kanai ka bangilong ngikwa ban yo ya ki jing ai ka jing kurku jong blei hapo ka ing ka sem ka jingi ngikwa ban yo ka jing suk ka jing san ngikwa ban yo kata ka jing yeteli ka jing long ka wei hapo ka ing ka sem ka jingi han re ban ong bangin persangken ban ya shong si kurim si lok si tengah si ying si sem ban pen yesuk ban yamap I wei ngim tre ngikwa ban yo ka jing suk ngikwa ban yo ka jing ai han re ngim kwa ban ya shong lang ban ya pelejing bon lang ban yamap I wei lada ngim tre ban yamap lada ngim tre ban ya shong rangkat ban ya pelejing mot kapamot ngi sisa kum ka ying ka sem ngim pan kit ya ka dik phna ka ba ukris ka ba turai hi ula bansyat hanga ba dipi ko han men ko para hakani kasngi token ngin puson yala ka jong ka jing em hakanu kano ka benta jong ka jing em ka jong pi hakanu kano ka kardan ka ba pidan menta kasngi token ngin penlei jing mut bha hato manga dalade marwei ngalakit ngalabaan em ya kane ka ding phna ka ba turai wala bansyat yanga lada ngampat le lada ngala lendet ngala klet pan ka borno blai pan ka borno jisu klempep un krashan yangi unai bori phiro kumjo ban phinla ban kirhok ya gane gading phna ka ba jisu la ai phi aniro yo jisu Christ Junom Junom amen. jong ngin phla la ka jong ka jing ngai ngai How lay bab den bo baro unong thau ka bene baka khanda but how Jesus Christ ko mamarwe ju utrai jani yau bala pun nang musim bukui yau bala khana ka Maria thejuti yau bala shale ben ko Pontius Pilatus la sana na yu la ya bala tebu la ya shibaya ha kasni ka bala la mi pan ka baya ula kiu shabneng usham shmon lay bab den bo baro nang tawan pat pisya ki be im bayap ngangai dahaw man sim bukod ha ka balang Katolik bukod ha ka jing salok ki rukod ha ka jing ma ki pop ha ka jing ni pat ka do pat ha ka jing im bom jukod amen Lai spa nrupupra. Lai spa nrupupra. Trudging in Jonah, na ay tilud yala di hami. Shimbara kisni Jonah, bangan waya royali. Shimkini tanda jing yami shimkini kiktan jonga ngan mare yala yami shimkani kasun jonga balan waya rotang yami
bor berkat jonga banyak titanya Gas pagkapan jonga Shipi saru kamdei ka jonga Kahaja jonga Miu Krispa Keduai ko para baga jing kenya junga ba jung thi kan long wa priang ho na khma do bleu pa badan bor baro Tu trai priang sekian peti jong pi nak bentai kecing rok ke buram ke teng jing kecing bentai gi bedi ke balang ke pu jung barok ke we ko trai ngikar pat to pe jisne ya ke jing trua ki bangi wan bu halor kaduan bakentang ba da ka ba ki penyo hangi ya ka jingmap kin ai buram ya ka kerteng jume dau kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi ringkat bat piru to kan tu yala ki danot ni kan tu ki shau trai to ngenai ngu utrai ublei jungi ka shong hok bat kadai Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut leng ba utrai jungi u Jesus Christ namar man laus nem mes ngeusen ai ban ai lat ya kirung ai jong me ban ap khmilanti ya ka jing kmen ha ki sakramen paskha da kidanot balapan khoj khnang ba ha ka ba pandep ya ka mon sneu bha ya ki kam rublei bat ki kam le isnei bat da ka ba le niam ya ki sakramen da ki ba lapan kha biang ya ki an ya lam ya ki sha ki jingpura jong ka jing ei kom ki khun jong me hi bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khats im bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka meneng ngi ruai ki jing ruai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sange Bakut utrai Bakut ublei hipan Peneng bat bertegi da kaburam jong me Ruai hosana shatro Ruai hosana klemkot Ruai hosana yublei jurong Ya roh yuda bawan Harga kerteng utrai Peneng bat bertegi da kaburam jong me Ruai hosana shatro Ruai hosana klemkut Ruai hosana yublei junong Da shisha melong bukhoit ko trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngikar pad yame topan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jungi dak bapha yoman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala kamon sneu bha ula padiang yaga jing sha sutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia ya badal ai hala gesenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabanta jongpi
hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yoku khuri bad kabaingu biang yeme ul ai hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom chukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kasin bani bang yure upo bani di nakani kakuri ni ben bna kajing yap jong me kotra namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bat ya ko khori jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melenyew yangi kibabet ban yang hakmat jung me bat ban sakri ya me da kebas ngoret ngi kerpat ya me bangi kibayo benta hakamat bat kasnam ukres ngin long kiba lapan yatali kawe daw men sem bakhoj token mau kotra ya kabalang jung me kabala priang hasatala kepertei bato penjana ya ka ha gajing ej rangkat ber Francis ukpa bako jingi walbat marwen u bishop jingi kakan hon ki bishop bat baro ki lengdo token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki baliathia da ka bakarmen ha gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to padiang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barangkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong oblai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen snubhaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bentalem ha gajeng em bom jukut bat benginiro bat pendan burom yeme daw konjong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong ko pa jungi ba deng kelong ka bakhoj kerteng sume kan wan ka hima jume kalong ka mon jume ha ka kendeu kumba ha peneng twai ngi menta ka jimbam jungi ka ba hala ka singi ba tama ngi kerengkang jungi kumba ngi ru ma ki beles neu yangi ba wa ya ngi sha ka jing pen shoy han re de pan la yangi na ka bas neu to pan la yangi kerpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jume to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bat ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka po ka puram junam la junam Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ki pop jungi hanro ya ke jungai jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me to ai ha ka ya jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubin babasan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanon barabor rengkat bat pi ringkat bat phi to ngini terwa ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat jing suk bat pi Kukun lang rod uble, make it keep up
Hak mi kulang brod jong blay, hak mi ubakid na ikipop jong kapratay. Suk yang ikibala syakot, syakan ay kajing kawai jong ukun lang brod. Ko kenrat ng syangkok na manrung po kayem kajinga, and ray on kan bekjim kamansim junga kan sakya hi. Kan mat berkas nama Chris kan ribat kan yelam ini syak kajing embam syakot. Amen. Kami atas nama Chris. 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 Namar
Jinge baron kipshan Haba midon hajan Bad mid batsni Misumar yang agodran Namar miin dan yana Wan kutray Wan syong badna Wad lang adun nga itang yamin Kijing susi bertay Kimlaban long ay Namaban mi kutray Isog ikmen kerhay Bad mit batsi Misumar yang agodray Namar miin dan yana Wan kutray Wan syong badna Oi kotrai jisubi ye ngitran yami pamen wan song rengkat bangi pamen don rengkat bangi kana gajung trang gajungi kalong long ha kana kasngi nang ba gajung wan gajung mi ha kadanor gajungi ha kamen sem gajungi ha gajung lengdo gajung long senam jungi way by way nang ba kamet pat kasnam gajungi ha kana kayo kores makhoi den mata karau kotrai jisu inang pan kabor nami kam tame banginang la susu ban kit ban ba igading na kabame pan kam tingi kabame pan share dingi kabame kwa ingi bangin kit ba man kasngi jong gajungi em gajungi gidan kam yame ko try jisu man kasngi man kitlemat namar ngitip klemame ngimla shisha ban le daladi dashisha daladi ngimla ban kit ba igading kading na pamela yangi ko jisu ban raro kmajungi ya baro ki papang masyudam baro kito gibreu badan hospital ane ki patia haying ai balang ba kabor ke jumi balang ba kajing kta ke jumi kinyo ya kajing koi kajing khia ki bapura giduwai nak panca ki baduk ki masyudam ra jisu mamakiro ki dialan dapat biang kajing em jiki apa kajing kasem kajing ki giduwai nak panca ki dok ki kasem badan apa yang kajing ya kenal badan apa yang kajing apa kajing pra dan jisu apa kajing kasem jiki bagi yo yang kata kajing yang mampu we kam tame kam pangan ek borlan jisu iwan manai ti la de hemi jisu simti yang ini we pe we balang bar kajing don kajume inang la susu banem kajing em kristan ka bapura kajing jisu nyai ti la de hemi wan ban simti yang ini wan banai bor ini wan ban kristan ini wan yalam padat tilan ti yang ini tong ini aduai habang ila yo pediang ya gajin kurku jongme na gajin ai kabana beneng ngikir padrid yami koblay badan bor baro ba kanehi kan long barabor yangi kadau jong gajing map bar gajing panem daw kres utrai jongi Amen ngu ka kle jung pi pediang gajing kurku gajung utrai koblay badan bor baro meu ba lapan i yaki pa jong me ya kilenti sha gajing yam bom jikut leng ba jong ki ngi karpat to yalam yangi shame ubalong gajing shai bom julip shu daw kres utrai jongi Amen utrai don ringkat bat pi Ringkat but ublay badan bor baro unkur ku ye pi ukpa barukun badaman sem bakoit amen tolay suk id syakriot rai da gajing embab ha jong pi Yisramu yaw blay
number San Pundriu. San Pundriu. Jesu Christ, Patrick is name, Pagi Kmajong Mishana, Shakupa, Yamingan Kotpa, Nga Ukun Jod Lasagma, Dimenta. Kumba kalong magmamaningkong kumsumin tabak paraport, Jinam la Jinam, Amen. En jag har ju Jesu Krist. Jinam la Jinam, Amen.